Kumba nang tymmen, nang heh ka snem bad ka rta, kata ruh nang eh, nang jwat bad nang satar u Cristiano Ronaldo kum u rangïalehkai uba kynsai. Ha ka jingïaknieh ïa ka nam lahduh jong ka Arab Club Champions Cup 2023, ka tim kaba la ïalam da u Cristiano Ronaldo kum u kapten, ka Al Nassr, la ïoh rah ïa ka nam lahduh ha ka 12 tarik jong August 2023 da 2 gol la 1 gol. Ki riewieid football kylleng ka pyrthei ki ong ba u Cristiano Ronaldo um la rkam shuh bad u la kut ka jingïalehkai hadien ba u la mih noh na ka dewbah Europe ban leit ïasoh bad ka klub Al Nassr ha Saudi Arabia. Hynrei ïa ka sap ka phong kaba kynsai jong une u khlur ïalehkai, ym shym don mano mano ruh ba lah ban khang ïa u. Ïa kane la sakhi ha ka miet 2 tarik jong u bnai August 2023 ha ka jingïakhun ïa ka final pyrshah ïa ka klub Al Hilal. U Cristiano Ronaldo marwei u la pynjop da kaba u la ïoh ban thep ïa baroh artylli ki gol ha ka minit kaba 74 bad ha ka extra time ha ka minit kaba 98. Kane ka long ka trophy kaba nyngkong eh kaba u Cristiano Ronaldo u la ïoh ban khur na ka bynta ka klub Al Nassr. U Cristiano Ronaldo u la ïoh ruh ban khur ïa ka nam kum u top scorer da kaba u la ïoh ban thep hynriew tylli ki gol ha ki hynriew tylli ki jingïalehkai.